Mynta ka sngi ka 7 tarik u Naitung 2025, ka Dorbar Shnong Wahrit Pyllun ka Eastern West Khasi Hills ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah na office ka Horticulture sha ka Dom Mawlum Pyndeng Umïong Mairang ban pynrem jur ïa ka jingshah pynïap dusmon ka samla Phnailin Kharsyntiew Dangshen. Haba kren ha kane ka jingïalang, u President ka Kur Kharsyntiew Mairang, u Bah E Kharsyntiew, u la kyntu ïa kito ki briew kiba ïohi ban pynskhem ïa ka sakhi ha khmat ka aiñ ban ym kylla ktien kumba ki la jubab bad ïathuh ha ki lad pathai khubor lada ki pulit ki wan ban kylli bad lada don kiba sheptieng kin sngewbha ban pyntip sha u ruh. Lah ban kdew ba ka samla Phnailin ka la shah ot na ryndang katba ka dang don bad u kpa jong ka ha parking lot ha Pyndeng Umïong Mairang ha ka 30 tarik Jylliew 2025. Ka la khlad noh mar ïa poi ha hospital na ka jingmynsaw jur. Ki pulit ki la kem ïa uwei u briew ba tip kyrteng kum u Roberto Marngar, 25 snem, halor kane ka jingjia. Ïa kane ka jingjia ïohi bad sakhi ruh ki paidbah namar ba ka dei ha ka jaka kaba bun briew bad ka sngi ïew langstieh kaba jia ha ka por mynshai, por 5 baje ei janmiet ha katei ka sngi. Ha kane ka jingïaid rally la shim bynta da ki paidbah, ki khynnah skul, ki nongïalam shnong, ki nongïalam seng bhalang, ki seng longkmie bad kiwei kiwei. Bad la ïoh ruh ki jingkren na ki nongïalam kynthup u MDC ka Pariong Mawthadraishan Constituency, Bah Powes Sohkhlet, Bah Kotbor Warjri, ba mihkhmat na ka office u MLA Mawthadraishan, u Sordar ka shnong Pyndeng Umïong Bah Bernard Syiemiong, kiwei kiwei ki nongkitkam shnong, ki nongkitkam seng bhalang bad ki nongïalam jong ki seng longkmie ruh kumjuh. Ha kane ka jingïaid rally la sawa jur ka sur ba dei ban phasi beit bad ban ai jingpynshitom kaba tyngeh ïa u nongleh kam runar ïa katei ka samla. Nga ïeng ïa ka por, ïa ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka jingsngewkmen jong uto u lyoh uba dum uba la kah, la shtiew thik mynta ha ka 30 tarik June, ha ka janmiet jong kato ka sngi. Nga ïoh ïa ka khubor kaba la jia kato ka jingjia. Bad une u lyoh u dang kah dum haduh mynta ïa ka kur ka jait ka jong ngi, khamtam ïa ka ïing ka sem jong i Kong Clarabel Kharsyntiew bad i Bah Sardin Mairang hangne hapoh Patuan. Ka liang jong ngi kum ka ïing, ngi ai khublei ïa phi baroh kiba la ïashim bynta ha kane ka peace rally. Kaba la pynbeit, kaba la pynbeit biang da ka Dorbar Shnong Wahrit Pyllun bad ryngkat ka jingïalang ka shnong Pyndeng Umïong Mairang. Nga ïeng hangne kum u hynmen, kum u kur na bynta ka ïing ka sem. Ngi dap da ka mynsiem ka jong ngi ka long haduh kumta ka pat shai. Ban ngi don ha ka lynti, kaba ka lynti ka dang jrong ïa ngi kumno ba ngin wanrah ïa kata ka jingbishar hok ba ka dei ban ïoh kata ka kur ka jong ngi. Ha jingshisha ka ktien ka ong ba ka jingïaid kum ki briew kum syntiew ba khuh. Ïa ka tulor noh kata ka ngeit. Hynrei ka jingjia ka tur ka jong ngi syntiew u khuh. Hynrei la dkhat noh ïa u syntiew. Ha ka por ba dei ba un ïap lem ba dei un. Kata ka pynlong ïa ngi ba ngin sangeh. Hynrei to ïa kaba la jia, la jia, la dep, ngi hap ban pynïaid kum ki briew. Lehse ka la long ka jingpynïaid kum ki briew. Te kawei nga kwah ban ong ha kane ka por ba ka jingïatreilang ka jong ngi kum ka kur bad phi ki paidbah kiba ïasngew lem katne ngi donkam palat kata. Namar ka court ka donkam ïa ki evidence. Ka court ka donkam ïa ki sakhi. Ka la ïohi ha ki social media, ki media, ki interview. Ïa kata ka dei ki ba ïohi ha ka sngi ka jingjia. Lagi skhem ba kito kiba la jubab ïa kito ki media, ki jingkylli ba ki media ki la kylli. Phi dei ban kylla ktien, ym dei ban ktien. Lada ki police ki wan ha phi ban kylli, lada ki call ïa phi, lehse ki phone ïa phi, lada phi sheptieng, phone ïa nga. Nga ka dei Roniang Mayan. Nga ngeit baroh phi ithuh ïa nga. Ngan ïatrei ryngkat ryngkat bad phi, namar ngi donkam ïa ka jingïakyrshan lem ka jong phi kiba don ha ka pung ka sngi. Ba la kyntu ruh ïa itu i bah iba ïoh tam ïa itu ka wait, ka ot, ka ryndang jong ka kur ka jong ngi. Ba in sngewbha ban ïarap lem ïa ngi. Nga ïeng hangne kum u president jong ka kur jong ka Mairang Unit. Ngan don ha syndah bad phi. Lada phi don, lada ki pulit ki ong ïa phi ba hap ban leit sha district jail ban ïasynran lang bad ki ba kloi. Na ka liang ka jinglut jingsep, ym tang kaba ngin sei, ngin sei ruh ngi kur. Na ka bynta kane ka kam ba ngi kwah ïa kata ka jingbishar kaba hok. Ba ngi kwah ïa uei uta uba la leh un ïoh ïa ka jingbishar. Kaba ryngkat kaba ngi kren bad ka police department ki ong ba ka shong ha kito kiba don ha ka por kiba i ka jingjia. Ngi donkam ïa kito. Ka sngewthuh na ka daw sa kyrpad ïa ki kiba ïa don ha ka sngi. Ai, ka jong ngi ha kane ka sngi. Kane ka por kaba ngi wan sha ka rally, kane ka por kaba ngi wan ngi rah ïa ki placard. Hynrei ngi ïa pyrta ban set patok shi jingim ïa u Roberto Marngar. Hynrei hangne marwei marwei shimet ruh ngin kut jingmut ba ngin leit sha ki jong ki ïing ki sem, ngin leit sha ki shnong ki thaw ki jong ngi ban ong ba ngin ym ailad ïa kane ka jingsniew kaba don ha ki ïing ki jong ngi bad ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar ngi la kynmaw ba ki khyndiat bnai kiba la dep ka la jia ha Thiew Vohlangtor. Ngi la ïaid rally kumne. Ha ki snem kiba la dep ka la jia ha Umthliet. Ngi la ïaid rally kumne. Hynrei ki mih shi mih ki jingjia kiba sniew. Ka jingïamih ka jong phi ruh mynta ka sngi, naduh ki longkmie, ki longkpa, naduh ki samla, ka dei ba ngi kwah ba ngin ïa pyrshah ïa ki jingsniew kiba wan ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi kwah ba kum kine ki jait jingjia kin jia biang ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngi pynrem bad ngi condemn ïa kum kine ki jait jingjia ba ki pynrem ha ka imlang sahlang. Kane ka rally kaba ngi ïa long mynta ka long ba ngi kwah ba ngi pynrem ïa kine ki nongleh kam sniew kaba mut ba nangne shakhmat kiba leh kam sniew ki dei ban sngewthuh, ki dei ban don ki jingkyrmen, ki dei ban kiar, ki dei kam sniew kam sniew. Kane ka long ka jingkyrmen ba ki paidbah ki kin sngewthuh ïa kum kito ki jingjia ba jia ha ki taïew ba la leit. Kaba ar, kane ka rally ba ngi long mynta ka long ban pynjynjar ïa kito ki riewsniew kiba leh kam sniew, ki pynjynjar ha khmat imlang sahlang. Kane ka jingmut jong kane ka rally ka jong ngi. Kaba lai ka long, kane ka rally ba ngi long mynta ka long ban ai mynsiem bad pynsan ryngiew ïa ka ïing ka sem jong i Bah Sarding Lyngdoh Mairang bad i Kong Clara Galor Kharsyntiew, kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba sngewsih, kiba la mad ïa kane ka jingjia kaba khan. Ai kane ka rally ba ngi long mynta ka long ba kum ki paidbah baroh ngi ïa kyrpad lang bad ki ïing ka sem jong phi ha kane ka jingjia, ba ngi kin pynkynmaw ba ma phi kane ka rally ka long san, ka dang san la ka bok, ka dang san la ka riew, la jai la sngi, kane ka bok, kane ka ïa, kane ka jai, kane ka bang, kane ka tip briew briew, bad ka dang im chokta chokta ha kane ka sla pyrthei. Bad kane ka rally ka long kum kata jong ka jingïada na ka bynta ka jingïada baroh ba ki riewsniew kim dei ban ïa suk leh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. I jong i, i ba ka jinglong jong i ruh ka long ka jinglong kaba bha. Hynrei tang na ka daw jong ka jingbym ïasngewthuh jingmut, u la shu dkhat jubor noh ïa ka jingim jong i, khlem da kylli da pyrthaw, khlem da lehraiñ ha khmat jong u kpa jong i. Katno ngi dap da ka jingsngew, ka jingsngewsih shisha. Hooid, ki kmie ki kpa jong u Roberto ruh, nga tharai kin dap da ka jingsngewkhia, ka jingsngewsih. Namar ym don ki kmie ki kpa ba kin phah ïa ki khun na jong ba kin leit leh ïa ki kam sniew. Hynrei ki khun barabor ki shait ïaid ha la ka mon. Kito kiba ïaid ha la ka mon barabor ki poi sha ka jingjop. Namar balei? Ki kohnguh ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngew sarong. Ka jingbymlah ban teh lakam ïa kata ka jingsngew sarong. Ka jingbymlah ban pyndam, kane ban sngewrit. Hynrei nga tharai lada u don kata ka jingpyndem ïa lade, u ïaid da ka jingsngewrit, nga tharai kiei kiei kin lah ban wanrah barabor ïa ka sha ka jingbha. Ha katei ka por, ka tarik kaba la dep ban jia. Nga phah ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing ki bahasem, ki ba ïeit ki ba thoiñ jong i samla Phyrnailin Kharsyntiew. Kaei kaba la jia ka long shisha kaba ngim lah ban pdiang. Bad dei na kata ka daw ruh ba na pdeng jong ngi ki paidbah jong ka dong bad ka thaiñ ngi ïa wan lang ha kane ka por. Bad nga ïohi ïa ka jingpyrshah jur ka jong ngi u paidbah jong ka dong bad ka thaiñ. Haduh katne ngi la lah ban wan lum lang ha kane ka jaka. Nga ïohi ruh ïa kine ki jingthoh lyngba ki khynnah skul, ki het ki barit, ba ka jingdawa ka jong ngi halor jong kane ka jingjia kaba shyrkhei ka long ban ai ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta i samla Phyrnailin Kharsyntiew. Kane ka jingjia ngi ïohi ïa kine ki paidbah ka shong samla hangne na ki shnong ba pher ba pher. Bad ki shnong ki lang bad kane ka dorbar pyllun barit ka jong ngi ban pynrem ïa kata ka jingjia kaba ym don ka aiñ Blei ne ka aiñ briew kaba ai ban leh kumta. Hynrei namar ka jingsngewkhia ïa kane ka kam, namar ba u MLA jong ngi, i Bah Shakliar Warjri, i don hapdeng jong ka jingshitom. Naduh kato ka sngi ba kane ka jingjia ka jia, i don hapdeng ka jingshitom bad kat haduh mynta i don ha Bethany Hospital. Hynrei kum u nongmihkhmat u la pyndep ïa ki kam baroh kiba ïadei bad kane ka jingjia. Ki para nong, ki para thaiñ, ki nongshong shnong ba ïeit jong kane ka district ka jong ngi, bad jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kyrpang na ka bynta jong ngi kiba ïadon ha kane ka por, nga pyrkhat haba ngi don ha kane ka jaka, ngi kit lang ruh ha kajuh ka por ïa ka jingsngewthuh bad ïa ka jingkylli kaba ngim pat ïoh ïa ka jubab haduh mynta. Kane ka jingjia ka pynluit ïa ki jabieng kiba dep jong no re jong no. Ka pyndkoh ïa u thylliej ba khynnah jong no re jong no ban ong ïa kane ka jingjia. Ka sngewsih, ka sngewsih, ka ban ïa pynat kano kaba pynkhriat. Kum kine ki jingjia ym dei ba kane ka sngi nyngkong ha ka por ka thaiñ jong ngi, lada ngi phai bad ngi kyrteng da kaba ngi lai mynshuwa, ngi sakhi kum kine ki jingjia ha ka shnong Langkor, kane ka shnong kaba lehse ngi ong ka dong thaiñ jong ngi, ka dong kaba khuid, kaba ngim kham ïohsngew kum kine ki jingjia ha kine ki snem kiba la dep, haba ngi im kum ki khynnah, kum ki samla jong ka dong ka thaiñ, ka jong ka shnong, ïa ka dong. Hynrei kaei kaba jia ha kine ki sngi ka long kaei kaba sngewsih, kaba kyntiew ïa ki kynthei khynnah ba kin mih sha surok. Na ka liang jong ngi ka seng ngi, ngi sngew ban pynpaw ba kane ka long ka jingïalehkai ha khmat jong ka pyrthei, ka long ka jingïabeh ha khmat jong ka pyrthei, ba kaei ba ki samla jong ngi, ki para samla jong ngi, ki leh ïa ki kam ki bym don kata ka jingmut, ki bym don ka jingïatei ïa ka imlang sahlang, hynrei ki don kata ka jingpynjot, ka jingpynpra ïa ka ïing ka sem jong ki para mynsiem. Kumta. Session ha Kumne Biang. Ka phang ka mut ka ong ka sngi ka long. Ba ki briew ki lyngkhuh mynta, ba la kum tu briew, ba ym don shuh ka mynsiem jingpynam ïa ki para briew, kata ruh ka suk ka pynïaid ïa ki para briew, ba ïa ka sia ba ïa ki blang masi. Balei ong kumta, ngam ju sngewthuh ha ka jingdon ka thaiñ jong ngi, ba u briew ha khmat ki paidbah u don lang, ha ka party jong ka ïing jong ngi, ba khamtam ba ïa ka sniew nga. Ba ka paidbah ka thaiñ jong ngi baroh, ngi ju pynlong ïa ka session ba heh tam ha sniew. Hynrei ha kaba kum kata ka por, ngi nang ïoh pynshim ïa ka jingim briew, pynlong pynlong mar mar ka paidbah, khamtam ha mar mar ba ka ju u para u para ka la bun ïa kane ka samla.